Ka Jingrakhe ya ka Jubili Rupa jang ka Indian Catholic Youth Movement ICYM kalakut no ha ka Santarik Risau Arhajar Arpusan da ka Mas Bakhoj ha Divine Retreat Center Muringur Kerala. U Cardinal Philippine Neri Ferrao, President Jong Conference of Catholic Bishop of India, ulapan menta ya ka Mas Bakhoj ha ka jingdan rungkat lang Haduh lai hajar san spa ngut ki khon Samla bat ars spa ngut ki lengdo. Kani kejingelang kebasan sengi balapan long da ka CCBI Youth Commission. Kalalum lang ya ki Samla na keleng kari India, ban rakhi ya ka jinget jongki, ban pusan kham jeliu ya ka jinglong mensiam jongki, bat ban penthama ya ka jing IT jongki, haki kam jongki. Ki khun Samla ki bala shimbenta hakani ka jinge kundu lang, kila ong ba hakani ka jinge lang, kila yo ma ya ka jingkela ha ka jing em jongki. Kini kisan sengi kila ailat ban penthama ya ka jinglong shimet, bat ka ai mensiam ki ba kinang le khambha shushu naga benta ublei bat kabalang. Menteri rangba ka jelau konrat ke sangma ha ka singi ublei ulalet chimbenta lang ha kani ka Jingrakhe ya ka Jubili Rupa jaga kunhun ba ki Samla Catholic bat ha ka jingkran ulai khublei ya ka ICYM ha ka jingyat ba arpusan snem jongki ha ka jing shakri bat ka jing em kum kiriu ngen. Ula ai khublei kerpang ya ki Samla naga than chatai lammi ngi kari khamtam ya ki Samla Catholic ka jela ki bala shimbanta lang ban penphu penpieng ya ka tei ka Jingrakhe. Upadar Chetan Machado, Executive Secretary joka CCBI Youth Commission, ulapan bena baka jinge kendo lang joki Samla ha usnam arhajar arpunreu kanlong ha Odisha. Badu Padar Prakash Kiro, Regional Youth Director Odisha, ulak khat ngobha yaki khon Samla bakin wan ban shimbanta bat ban Pynshngain lang kumba kilale hakini kisan sngi haka jinge kendo lang joki Samla ha usnam ban wan.